Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah S Nongkynrih, Secretary ka kynhun paidngor, u la ong ba hadien ba la mih ka jingïapyrshah na ki riew paidbah, ki seng bhalang bad ki seng pyrthei, hynrei na ka liang ka kynhun paidngor ka dawa ba ka sorkar ka dei ban pynstet noh ban phah biang sha u S Shanmugathan, u Lat ka jylla, ba un ai ka jingmynjur ïa kane ka Village Administration Bill shuwa ba ka Meghalaya Local Administration Empowerment of Traditional Institute, Traditional Bodies, Headmen in Governance and Public Delivery System Ordinance 2015. U ong ba kan long kaba eh bha ïa ka jingtreikam ki dorbar shnong lada ka sorkar kam pynkloi ban pynïoh ïa ka jingmynjur na u Lat ka jylla ïa kane ka bill. U ong ruh ba kam pher satia lada ka sorkar ka la pdiang bad mynjur ïa ka Village Administration Bill 2015 ba la phah da ka KHADC hadien ba ka la weng noh ïa ka subsection 8 bad 16 jong section 5, namar ïa kane lah ban wanrah da ka jingpynbeit thymmai ne amendment kaba kham hadien. Haba kynthoh ïa ka jingpyrshah jong ka ARPA bad kiwei kiwei pat ki kynhun halor ka jingweng noh ïa kine ki artylli ki kyndon napoh kane ka bill, une u nongïalam ka kynhun paidngor u la ong ruh ba kine ki jingpyrshah ki long tang ki jingtheh umphniang namar ka jingpynlong aiñ ïa kane ka bill ka long ban ai bor ïa ki dorbar shnong, ym ïa ki nongmihkhmat MLA bad MDC. Jingïalong huri hura shaphang kane ka Village Administration Bill, te kum ki briew hi kiba shong ba sah hangne hapoh Ri Khasi ngi don khyndiat khynsoit i bynta ba ngi kwah ban ai jingmut na bynta ba kine ki baroh kin long kiba ïaid beit ïaid lynti. Te la pynkhreh hangne kine kiba nga ngan ai jingkren bynta. Ngi long ka jingkyntu ïa ka sorkar jylla ban pass noh ïa ka Village Administration Bill. Katkum ki nongrim ba ka seng ka don ban ïa ai jingmut lem ïa kaba dei to ngin ïa ban bad kaba lait to ngin ïa kyntait. Hynrei ym ban ïa kdew kti ne ïa woh ne ïa mar kylliang. Ïa ka jingpynslem ban pass ïa kane ka Village Administration Bill kan ai lad ïa ka ordinance ban long aiñ. Kumta, kum ki nongshong shnong, lada ngim sngewthuh bha ïa kane ka bill, ngi dei ban leit ïakynduh ïa ki nongkitkam shnong ne ïa ka District Council khnang ban ïoh jingshai, ym ban shu shah pynsngewthuh bakla ne ban shu kynthoh ïano ïano. Naduh hyndai hynthai ïa ki dorbar shnong la ithuh da u paidbah jong ka shnong. Mynta pat haba la don ka jingthmu ban ithuh ne pynkup bor da ka aiñ katkum ki kyndon jong ka Sixth Schedule, balei pat ngin ïa pyrshah? Hato ngi jied ïa ki MDC jong ngi ban pynduh bor ïa ki dorbar shnong ne ban nang ai bor ïa ki?